Hagne video mentas ni ngatmu bani thu ipi kumno ki briu ki bana shabar ki wan bat Punjab Burom ya ke jela Meghalaya. Katba ki dangsa Meghalaya ki le ya ki kam bakla bat Punjab Burom ya ka Meghalaya. De ban IT no ya kum kine ki briu shaki bor sanchar pulit. Kum tangan batai ipi ya ke bala ja hagne ka video. Hagne ka video pila ban yo I ya ubriu uba pendik ya upareng katba udang shna video katba udang le vlog nagabanta kitu ki bempat tips phang ne u pareng u foreigner ngani thu ipi pa ulong uba paunam bha Meghalaya une u pareng ude u youtuber uba le shaman laki thleu jong ke jilla Meghalaya bar usna video don briu Meghalaya ubam ithu ya u ne u pareng kakerting jong ka YouTube channel jong u kade ka AB family bat ka don kumba arlak ngut kinong subscriber bat ki briu da ka jing ik ki khot ya u padu uneu phareng usong kurim bat ka we ka the na ka jai ban reu khasi jongi bat kiru ki don uwe khun uneu phareng ru udon ka auto kat shaba u late usna vlog da ka ba don kam ya kane ko auto bat dang shin kalajia kawe ka jingjia bat uneu phareng hakli riat ka Meghalaya chongi katba dang shna vlog la one way ubriu udkhar ban pending ya uneu phareng bat but ya u bat kali bun ki jingkali bat pan khuslai shibun ya uneu phareng uneu phareng ulanang sngaw si jur bat ula shem jing ban shna ya ka video ban le vlog hanre ki bru ki padon sau dong jong u ki page bat kim le a ladapi page hagne ka video uneu bru haden ba ula dikiat ula pendik ya uneu phareng ula yai wir keleng sau dong ya ute u phareng bat khot ya u babu ute u phareng ula ong ngamde u babu jong phi utau bru udkhar ula yai khot babu bunsin ya uneu phareng hanre ki briu sau dong ki yo I ban uneu briu upendik ya uneu phareng kim yarap ya uneu phareng kalong persya ya ka an ban pendik ya ki briu kumne hasurok lakum uneu briu de ban IT shaki pulin you go that side man please I need to actually, you know what, guys? I need to take that guy down very soon. That guy. No. You go away. You go away. हम तुमको प्यार किया ना दिल से प्यार सॉस में लेकिन अभी मरने वाला था वहाँ पे खच्चे मर गया खच्चे मरेगा लेकिन हम तुम्हारा पागल है यूट्यूब चैनल क्या नाम yes क्या नाम से क्या है but I don't need you there now you are already there